Kuki parlok rawan bat kumjuru ya ki pat ba jong kari khasi bat jaintias ngap sakani ka wei ka jingpon pana ka bei dei bat ka jing kop khwai dok ha ka blai panyai dei ba ar simli ba keleng khoi w marngar harkan bat ki parlok keceka kan dei ya po marbari fishing pond melim marbanyang east kasihil district bat an pen khwai habaro lai tili ki pung namar hakate keceka don lai tili ki pung te ki parlok rawan ki ba julej hakate keceka igitep bat kadojong ka tiket kan di tang khatsan spa shiruyang wei khwai bat katarik nang ta kati ka jingkop khwai dok ha kan di ha ka arpo tarik benai ba khat ar kan di Disember arajar ar pusan nadu ka por shipho German step hadu lai sau pho janmit bat nang ta ki parlok rawan ki ban yora ya kathong nang ta first prize kan di sanlak tangka ba ar arlak tangka balai shilak basau shilak basan shilak pandriu shilak banyau shilak bapraru shilak bakhandai shilak bat hadu bai shipho nang yo shilak tangka bakhat wei lai pojar bakhat ar shipho hajar bat ngalor ki tegi price ki ba shakhmadu kinong penyai kelepon kre ru hadu arpo teli ki consolation prize kata ki parlok rawan kindang yo mar 100,000 tangka ti kamta nalor ki dok kha ki baladon lupa hak ti kapung ente dok kha shiton ha ka khatwei terik banai bakhat ar jarab san hak performance step tila da don kino kino ki parlok rawan ki bakwa ban sakhi ya kati ki jingthe dok kha ki laban lej ha kati ka singi bat en sim jingtheu ya barok ki jai dok kha ki bami na pung msha ban psa jingbam kat ba umpadei ka por khwai bat andon ru kinong diwi diknyang ha kati ka singi bat nakamta ki jingtip ki babania laban phone ha kini ki number ki badon ha kani kan code notification bat chuchuru na kamta ki kandon ha kati ka jingkop khwai dok kha insha ban bu jaka da usit lani urungyang ha ka khat khandai terik nai ba khat ar jarab san ha ka por khat wei bje men step kinai por shi kan ta ban weng ya kiti ki ding lani kiti ki rungyang balada ki parlok rowan ki pen khen ya kati ka por bu jaka kin di lani kin sambe ya ki temporary sticker balada ki parlok rawan ki pen kenya ketika pors dang khwai nagliang jong ginong penyan kindom samshu ya ketika buy ticket but shishuru ennom sha ya ki banabar ban wan di jing di ha ketika sngi jing kop khwai lain no tang ki ba na po shnong ka ba khamso tanat shishu hangne ka de na kumta jungi ki pat ba baro lang ki ba wala dang im syam la shimanta ha ketika jing kop khwai ndai ka ni ka de ka jingi shimanta ka ba shit bat ka ba Sengotanan hadu kata-kata kata kadi kala kidro nakabenta kala kidro hakati ka fishing competition lani hakati ka sengi kinong penyan kilapan kre nakabenta jungi ki ba hadu nrutli kilak di sengap ha nakabenta ubanungkong unyora ya ka song pisa ka hadu arpo arlak tengka ba ar nyolak balai arlak basau shilak basan shilak bandriu ru undang yo shilak tengka bat kador jong ka tiket nang ta ketika lagi draw kan dei tang lai spa shi tiket bat san spa atli ki tiket te la karpat je ki parlok lada pila yo i bat pila yo jing tip be dei bat keni ka sngi te sngoba ban lej nang ta ketika sngi fishing competition lada pi dei ki parlok rawan ru pio ya ka song pisa ka ba he ha kador tiket ka patat bat khamtam e nang ta kala ki draw lele pinyo ya ka song pisa kaba kot da kilak tangka khamtam e ubanokong baar pinyo shisha ya la ka jong ka bok no sip bat pinang la ban penroi le ni pinang la ban kentiu ya la ka jong ka yo ka kot da ka ba pi yo ya ka te ka pisa tang ha ka dor lai spa bat san spa artli ki tiket